Ki nongalam juga Hills Farmer Union hapo kejingalam jong General Secretary uba Alfon Harsentiu harangkat kejingidon lang jong General Secretary jong ka HFU Umling Block samla Savington Makri bat ki wei ki dukhan ne kesngi kala hiar syak snong umdap bat ban ai mensim ya ki para nongrep ki bala syakta ke Erlang Thari basya pun julor lut ki kwai ki kaj ki so bat ki wei kani ke jingle jungo jong ki nongelam jong ki nongrep kalong baki kwaru ban pha ya ka kubor syak sorkar bakadei ban penpoi ya ke jingrap ka bakham kloi syak ki nongrep ha ka tei ke snong kila labro baki nongsong snong nadu ka khat sautrik hadu menta ki shong klem light namar ki post light ki babon ke la klem ki don ki nongrep ki ba don shu ka yeng bakin sa namar ka jingsha punjulor ha ka ni ke Erlang Thari nagaleng ba Alphonse habayos ngau ya ke jing pun ngau jong ki nongrep mat ki nong song snong ulapan pau baga seng kan yang scam ban yara bi ki nong rep badula ongru baga seng kan sa pha da ki jingtho sha minister badai pe chong katanat veterinary bat kumjuru sha ka minister ka bapet ya ka rep karyang bakin yarap lang ki knang bakin la ban siu pat ya karam bagi shim na ki bang lengba ka KCC loan ba Alfon ula karparu ya ka sorkar bakan penkloy ya ka jingerap ha kani ka kenti Ini guys nong dari umdap ya, teng juga dari bibek nanti. Lai kendiat masak jamo, aduk kata dengan percam, olong ngamlak ban batai mo, aku majing cam juga pada itu haki fikon ni kawan riong, dia kalau penduk nak kalau penjulur, teng baru. Kinong rep pada long babon ni baru ngi long nong rep di sini. Kibasak tak dakheng no baru ge long jing hi ka kabalaj pada tang chijing ari long ki babah ka hingasem jing tin ai dala ralut ki jing sak penjular pada kum gi ladau ki krat keng ki kaj nang ta ki kuai nang ta ki bare rep tempe ai tur la kheng ki ding ki sik kum jing yu i jonga pada long baru hi pajba hi la saudunong namar la kta demo nak tu ide amar long bansne gane ga sems ir ro long ngasim da kalun nambang na kisisilun kai te nalor karam long dang long ngajing so jonga long amla su long ban phai nom no long la kadum da namar la ja kum ni demo oi ngahap ban siu kai namar la sim kalun da er ki bayap don ya kalun badeng hap siu bek namar bala sim la kular habang de ketai ayat bek kalun badeng kertang sunga ada i sunita maring takan ni kasenang de kasenang undap takan ni jinjah hatu kasni te dewan katu kal erhi ngijah ni mar nengkuang de lang i don sane baro si kun sikti gumtung ya don sane tengi don sane dalang hak tu kopar la janmet mah wan katu ka eryong wan katu ka eryong hak kopar janmet kumtu dengir ngempoi bekat here wan katu ka eryong kumtu talawan kansan te kala syura nak mentukan ni ka air kan ni la syura kan ni ka terpal kan ni la syura ya gibril la syuk lemar syura gitu kala air gitu hatus ni bawan gitu ka air yang gitu tinggal rasno lemar mo asno ting pada asno lemar hiro bawan gitu kala air gitu lemar kawan kensan te ngir ngempoi berkat hire bawan gitu ka air gitu man tugas ni pa ya kis air kala syu yap gitu syura kala air pa ya gibril pa ya ki kun majang la syul nyar situ insyaallah marek situ syurum yang asyum merek langsung kelemar man hartu kesimpan ketuka air yang kam jelor te seni dai kini kisiam air jongi mat kayin da sha te sha bangi ang te sha phamba sate kayin breuru kala don tarai gumba nyu pratalir ging ki ba syutip manga kum tumbul mala te ki bangam tip manga dengar ngam yo bana te kiding kuai kiding kai kiding tempo gum tu ki labun pi ngama syura ban nyo ban pai kum tu ki breuru don ki bala man saw mulum mala ki ba syupang ti asyu at dakastek ki bala mare nalum na jing tre sayin syuat kum tu mulum mala labun hi ka jing jular te kapor la jemet te ka baje tengam la kan mau syupi kan baje ngam mar ngim jepat baje selapon shani da berat ka fun shana tre kam shana ngam la kan mau syura ka baje te man ha ka tugas ni tarik ngam kan mau syura kan tarik mar ngim jepat tarik ni tre ba kum ka kaman kas ni entai ngadai kapten jong pa ngadai ba beram maring ane por kwa ban pen pau nani kata kacing sungu khantam ya
General Secretary jongka Hian Farmer Union seperti jongka Central Body bai lawan ban Saki lani wan panjong ya ala jong ikmat la jong sini kum iwe I nongelam iba Sherhem bat iba kloi ban kit ya ba ya ka chinge jong ipat nongrep jong hi barok kowe bat hakane kapor nga kum utrai jong kane ka pham sia nga bu ya ka jingkarpat hakmat jong ka sorkar ba kan song pha ban phai khmat lem chi mo kham tam ya I block development officer mar kum ju ru ya I minister jong ka veterinary department ba in phai khmat lem lani ben in yarap lem hakum kini kijing e kiba ni siam lanot hakajing lan shop jong ka mariam mangi kum kibrio nyim siam la modur lani nyim siam poi prakhat bat kani ka jinglong jong ka mariang kala panjot thiau ya ki jingri ki jingkdup ki jongi bat langba ngi kermen langba kini ki jingri ki jingkdup jongi ba kansa ketiu ya ka yo ka kot ka jongi henry theusa kalong panban dakum ne ka ba ni yamatahi ni la sokut lat lan su jenjar bangim la shu ban kle lane ban ya chakmat akadaw ka jing lan shop jong ka mariang te bat ka e ka ba ni la jenjar lane dei tang manga henry bun ki ba ki parlok nong rep jongi ki bala sha lan shop ha kane ka jinglong jong ka jingle jong ka mariang bat kham tam ku manga lei mata ngasim long bakalun bat lahaka halada ka jaha kan erkom ngane kumno ban panpai ya kata ka don saka bang beper te kumtang kapat khantam I block development officer bat saisin ya I minister jongka veterinary department bat kumjuru nga soban ai koble lane ban panpau ya kajing sung halor kajing yale stom lane kajing trei jong ki dispensary department jongka umling bakila hakini kipor ki bladep balada nyidon kam ya kita wai lani kita shin bakila kloi ban ai ka jingrap yangi marmar bat habangi lipan naki bat kumta ngaso ban ai ka jing koblei kaba kapang nam ta jong kiro bat ngamda la ban yu kerteng ya baro ki staff jongka dispensary veterinary umling bat hakne kapor bat kumjur ki presiden napo Arpomer Circle Unit napo Arpomer Unit bat kumjuru I General Secretary napo block bat kumjuru ki para member ki biawan sekilang hakane por dengan soban karpat jur saisin ba koblei subun alor kane kapenta jungi bat ya kane kalun ka ba ngalasim ban penongkam halor kane kam risiar jonga bat ngalasim lagi parlok ki bejan bat ngah te ngalasim iki kumba arlak pan penri nam ta kane ka kam ka jonga bat ka don ruka interest akadai ka ban nhiều tingkah lan ka ba bat ka jingsiu bangila ikut kalong hapo ka sisnam Start. Da kamen sim jo ka jing sokhia ni bayo ya kane ka kubor na ki para dekat ke jongi ki badan ha kane ka snong umdap alor kane ka jingjia ka blajia ha ka khat sau tarik ha ka por komba arbaji arsiteng kumto mensingi ha ka ba ka eryong ka erlang thari kalawan banya denti na kane ka jaka bat kala penjular lot yakini ki ding kwai yaki ding so ya ka kat bat ki ki marep ki ba ki nong rep ki ju imja bat ki ju kamai jakpo na kane ka jaka rep iwan hangni da ka jing sokhia bat ban penpau ya ka mensim banyak ailang ka kti kamon ka kti ka diang na ka bata kinong rep ka jongi ke badan bat ki bamat ya kani ka jingjia ka basongsi te nakaliang jo ka Hian Farmer Union nilawan mentagasni haringkat bat General Secretary napo umling block ima saving ton makri bat kumjuru presiden jongka umling circle ima pilot share ba lingba ka jingpetilenti ka jongki nilala ban poi ka ni ka jaka ban nila idar ka jongki khmat bakalalong ka jing kuntular ka basir kai do kata te nakaliang ka jonga mene nasoman ai kublei ya video iba Eric Dekar ngala phone chai
but ngalai thu rui i bangan wan chene tekumta nakaliang jong ka hil sama inian ngin ya yeng kabakum kini ke jing e ka kinong rap ya kendo but in long kasti ke jing ya da ka jong na bata ka jong ki but kinong ai sim na ka bata kinong rap ke bamat ke ke jing ja ngalabata yo general secretary jong ka umling block ya ka ba la shai ke sngi ani la shis la na la monde pan poi ya ka city nakaliang jong hil sama inian ban kerpat ya ka block office ban penpoi ya ke jingarap ke bakerki syakila not ke bi penduk ya ke ne ke jinge ha ka snong amdap nakaliang juga central body ngan selek bangin sa syong ya ke isi pada ha ke bedi bagani ka jingja nakaliang ka hil sama inian ngan salib ban kenduk ya minister jaga veterinary kamtam bang yo i kinong ri siar ki badang susdang ha ka ne ka snong bat ki belas dang ban yo mensim nakani ka kamri siar tang bada ka ba kawanjian akom ni kiduk mensim sesa kawi ka banga sokhya bah mata kasngi kalong ba kini kinong rap ki beshem ka kisisi lon kim dadon ba kata ka jing smuthu hadin ka jing sya penjular kumni kim da smuthu ba kumnu kinle bat ka ikaba ki de banle nangno kinwat jing yarap bat kumnu kinla ban siupat ikata kalon kata ka de ka babu yu dak jing kali bah ha te dei halor jong kani min salib bani kendo ya i minister i ba hek nakabenta ba in yarap lang yang salik ban ai da ka jing tho sha i minister bodan borom jeni babat i veterinary department nakabenta ban ai pat ban ai min simpat i kinong rap ki bamat i kan ka jing ja kan snong nang ta nakaliang jongi yang salik ban buru ya ka jing tho sha ka agriculture department pada horticulture department ding ba i minister nang ba kini kinong rap ki bladu i kini kikat ya ki ding kwai ya ki so badi kiwi kimarap nang bakin yo mensim but bakin sa ha ko umdum kani kadai ka ba nakaliang jog hil somai nen ni julai ban mi nakapor city officer ka nakabeta ban yathu yaki ba hateng hadian banila ya kendu kini ki jingja aki district baper aliang jog ka block ki juki lawan ban shim yaki report nang ta kilawan shim yaki dor nang ta kilawan pek hadu kanu kani ka jaka kala jular dan ka bangis ngosi kalong ba kani ka relief fund ka ba la penmang nakabenta kita ki basyam lanot teng lai snem nim padyo kani ka bangis ngoki ba jadi nomor kata kadaw ni kwa ban pinken mau ya ka sarkar ba kadai ban campaign speed ya kani ka jingyarap sa kinong rep namar ba ni ngothu ba kinong rep kidon kam hadu kata nadu meneng ya ikati ka surok yo i kimdan ya ka surok ka babhaban poy sigiling kharat ka baar kimdan ya ka light ya ka bamenta kamdan light namar ba post ki babun teli kila khalam tinang ta kamdan network hakani ka jaka menta e bat kiwi ru le se kidan ki longyeng ki bamdan chu tang kayang bakin saro e nakata kadaw ka jingwan jungi mata kasi kalong ban pharu kini ka kubor sa ki bor ki badipek nang ba kila ban peng speed ya kani ka jingarap nasngo ban ong ba kum kinong rap nini yang siteli nakabenta pan amin sim dia kini ki para nong rap jungi ki bamat ya kani ka jing syam lanat ha ka ba ki erlang thari la penjular ya ki jing don jing em ya ki kwai ki tempo ya ki kat ki jong ha kani ka snong titang di kini ki kentien min sapa ya ki city ki jongi segi department of repair kenang bakila banyarap kam speed kadala ya kini kinong rap jong